Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasyapi da ke rupa, ringkat bat ke orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Komisi benta ka jingle isen ya ki para breo ki badan hapadang ka jingduna jong ka yo ka kon ka world mission ka balong ka way na ki snat trekam ka bahap hapo ka jingpe jingkmi jong ka balang presbyterian ha ka arpo trek uno pra arjar khat khandai kala IT yu shabi Ïing shaka kong rejoice rani hadien bala dep ban Pynshna da ka Ïing ya ka ni ka long keme ha ka snong Laitmawsiang ka badon hajan ka snong lairang o sora. Hagani kasngi bala IT ya kani ka Ïing shaka kong rejoice rani ya ka bala yarap ban Beijing yarap ru na ka balang presbyterian la sakhi lang daw MLA ka sora constituency uba Gavin Milim ngap uba lalong u kongsan u Reverend RS Maulong uba long u president jang ka world mission uba pinong si bat giwe nakaliang jong ginong penyai kila pule bat pensngau yaki kerteng jong ki brio ki bala don benta ban nok seniang hakaba shina ya kani ka Ïing ki badon kumba shispa san phongut tam ai ngashim ya ka negalan ban ai ya ka jingero ka bakerpang ya ka world mission ho ya bangi pet ya ka jingyai lenti ka jongpi kum ka world mission yo I shisha bakara dei da shisha kum ka moto ka jongpi bakta ya ka perthei lingba ka jingdwai habang lapet ya kani ka kot lingkdop mentan la yo I hang tu bakadei ka jingle jong ki kato ka dungon ki para bangej shathi shari bhutan balik ple ya ka lingkhatrei shagathi ka ri kalba penki jingmot ya kini ki para bangej bal nganget skam bakani ka jingki jingmot ka jongki Dei lingba ka bol jong jing duai jong babun ba ki para bangej bala pinlong ya phi kum ki de khot ban rai kawi ka sur ban seng ya kani ka world mission how banai September jong usnem arajar kandai shi posnem ka jingya linti ka jong phi kum ka world mission ni so thu ha ka no jingya linti ka jongi Kamta magani ka jingim ka jongi ni jia kendu ya ki ding pin kyang ni jia kendu ya ki jing e ki ba hal rukom henrai ning kong e aingu yu blai don ringkat lang bat phi na ka wei ka pol sa ka wei pat de lingba ka bor jo ka jing duai jong phi kum ki dikhot bat kumju jong ki parabangej barga ju ka por ka dei ka jingdon mensiem ka jongpi kom ki dikhot jong ninga world mission ka jingdon mensiem banya trailang ka jingdon mensiem banya trai naga benta ka bha ka miat ha ka imlang ka salang na so komen sibun bangai I hang tu baga jingthmu ka ba hakmat du ka jongpi kom ka world mission kalong banyalap ya ka gospel hapo kani gari India ka jongi bat kumju shabalri lingba ka bor jong jingdoi bargaju opor ban kershan ya kini mission workers haki mission field ki boper hapangile ikini ni kam ki bobha ublei udon ringkat lang bat ngi iwei piwei barkani kalong kanuksa Bophelia long kita ki Kristan ki bobha bana kaliang ka jongi hing iso thu hapangile ikan kono go benta ya ka bha kamiat khamtam haka imlang ka salang ka jingkur khu kawan na salendet lingba ki sangti ke badan bor tu tam jomblei agni por bomenta na shim ya kan ngalat kan penbana ya ka jingpli ka jongi yakani ka Ïing jong ikong rejoice rani lingba ka jingkershan jong ka world mission
Ka World Mission kedai ka kenhun seng mission jongki dekat jong ka balang Presbyterian ki badan hang ni hari kasih bat jantia mentala sipusnem ni layak lenti bat kajing terekam ka jongi kalong artli ki aka ka benengkong kalong kajing yalap ka gospel ka baar pa ka kajing yarap ki Baduk te hakini kajing yak lenti jongi ngidon kaji trilang bat kibor jong ka balang nadu ka kasih jantia Presbyterian Assembly nang ta ka lengkaya lap hang ti hapot Nepal dan nang ta ngidon ka kamyalap ha Nepal habutan nang ta hakini kisnem ji baladep ngidon ro ka MOU bat ka KJP sepni ha ka bangi ngiseng ka school ngitre hang ti hapot Dhubri dan rei ya kini ka kam hapot Dhubri la shimti nak menta kat kum ka MOU da ka sinat sepni te syakarbi anglong ngitre rengkat bagawi ka balang karbi hang tu te kita kedi ki kam yalam te ha ka bede pa ka jiarap i Baduk ki bakerdu ngi syaidan kini ki program ki bangi li samjan ya kini ki jaka ki ba ngi i ba don kam bandiarap lem ya ki ha ki portlang te ngidon sa ni ka projek ka bang ngidon menta ka jing Pynshna Ïing Baduk te kani ka projek ngila sedang ha ka jing sisya nadu men simsnem tang ba ngilala ban pendep ban pli ka hau benai march jong mentau snem arah jar khat khandai te nda ha bangila dep ya kani ngiyo i ba ka respon jo ki para dekhot ki para bangai ka khlany te kiai Krisyan ya ka kam te ngi rai no na ka komiti bakan long ka continuing project te kumta ngila don menta hau benai Disember arah jar khat khandai hang ni ha Laitmawsiang Pynshna sai ni ka Ïing ka baar patang syudep kani la simsnem ngin beteng biang Pynshna ya ka bar kawai pa ka project ka bakham he ka bakham kraw jongi ka de ka children's home ngidon ka children's home hang tai hapo nartiang ha west jain te hill sang tu te ngi kum bakalong mentang ngidang sedang ha ka Ïing wai la sisnem tam te mentang la dep thiet ka jaka te ngin sedang no Pynshna ya ka Ïing ru ka jingjet jongi kini ki Longïing Baduk kalong ngilej nengkong sya kibor balang ba maki kin ai hangi kin recommend te hadin bang lai i ba ki long ki Ïing ki ba ibit ibiang tingi salej ban yo ke NOC na ka sinong tingi sa Pynshna ka Ïing ka ban nengkong ka bangi Pynshna ha mau yong rim ka lut kumba arlak prapo hajar i bat kidang duna bah kinong Krisyan ngi hapsei na ka phon ka ba khambun hapsei na ka phon te kani ka Ïing ka baar halaj mausiang pat ka khamduna ka jinglut ka poi kumba silak prapo tam ne duna khendiat bar ngim patla ban khainlut adu menta silak prapo i tam le ne duna khendiat ban ngisngau komen ba ki prabangai nang ta ki parlok ki ba yo i leng ba ka TV program ka bangi ngidon ka World Mission TV program ki ano kelu ki Krisyan bat menta sitengkar ngim seisut na ka phon rede leng ba ka jirap jongki kumba sispa sau pungut ki bayarap tingi i ba kanang kiu ka jirap joki parlok ki parabangai te wat kinong mi khmat jongi ru ki Krisyan ki ai na ka benta ni ka kam ben tingi la pelong ya ni ka Pynshna Ïing Baduk kum ka continuing project kamut ba lada ka pisa ka don ngin sedang no te lada ngila ban pendep mentau January February March ngila la ban pendep au April ngin continue yang sakawai kan long kumta si kumta bat kanang ba kan long gajingker khu si siakin ya ki Baduk ki bakerdu dan artli ki impression yang ki dekat jaga World Mission ya kata ngimla ban len bat ngisngau buram ru baleng ba ka jingpe ya ki program jong uri khasi ka pensiler ka MNC yang i bangin le AA nam ta ki Baduk ki bakerdu ki badan hari khasi jantia kata ka dikawai Henry ka bakong santam hi ka de gajing hikai ka jong tra Jisu mar tra Jisu ang lada pi ai tang sikuri ka kriat pinum du syu la kanong te de mau ba ong yangi uba hukum khelek sa ka perthaya lap ba de mau ru ba ong
yarap ya ki Baduk ki bakerduk kan kini kita ki impression ki badan hangi bakumta ngi sedang ban yarap ki Baduk ki bakerduk